Iroi try sesin pat nga aku beli pi baro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu deha kan ke video ngakwa bangan pentip shapi ki bajulet shim dawai shate shapo mar banyang singyong shate shadin ying mane presbyterian sadau te lada don na pedeng jong pi kwa ya kino ki dawai namar hang te kimbo lut re ken ki jai dawai baro khon te philak ban phone lupa suaya nga shitayo bapin le chim kita ki jai dawai te kamut ngan sapen poi ken cha ketika jaka namar pa imbu lupa re baru ki dawai te da philayo order nanga dengan siyo ban pha tamba mde re ken ban chu ong menta ban chu yo menta te pia ban phone lupa yang shitayo dengan yo ban pha kan ki dawai ki pa phi don kam ken chate chapo marjan sadau te namot pran te phila ban yo ba hi man la kasngi na do sining kong hado singi tho ding te mentangi la penmi sakani ka dawai ban penja ya kani ka jing sma shintur lani ban penja ya ka jing mi snam ki biniat lani ba ki biniat kin scam kin bha te kini ba mi la kini ba yo jing pang la sam te kamot super syang namar ba ngas ngothu ba ki biniat ki pen scam ki pen baha pat i biniat namar khamtam ki juong ki brio o damam kwai ki biniat ki sasniu te da penan kam da kenika dawai kembat ka bangi shna mangi pat ka pen baha ka ni ki biniat i do biniat bat bangi ring mensim ru i penher mensim kam wan shu ka jing sma shintur te ka best baha kenika dawai te pisa lada piwan chim pat chani shabasa mangi te komot chani sha nyu kwan te kemut kan dei bet kesngi balang si pale si tho ding si sejan khatwei baje hadu san baje tangba phia ban phone chua pat yo kumno yo ngam don rapat hayeng jing long breu bombiang te phia ban phone chua ken ti ki dawai ki jongi phila ban yo bon jaka sha kleriat sha juai mot pran mai rang nong ston sora bat hateha marjan sadeu te ngam pat la ban kan maulut iki jaka baro khot te phila ban keliru kenang bangan yo pat ban jubab nomor tenteng ngaklet ru ban batai tingi ai bon jat ki dawai ngi ai ki dawai penja jing ban pensenge jing hap snyu ngi ai ki dawai penmi snyu ki dawai penja nyole ki dawai pangmat dawai jak tha tang bada pangmat phihap shim bei arteli ka jak tha bat ka pangmat phihap pan hi dan pan hi kim ai re te ketuka snat phihap ban shim bet ada phi shim dawai mi snyu le dawai nyole te ki dawai sinus te dawai piles te ublai ka jing suk unyo ban kur khui phi baro khoi hoi ngaklet ong ka sabon slek kle ka sabon sait khmar ru te mentangan persyang manshna ka sabon sum kaban penja iki knyang namar badon iba itu yang ngai ong sum na kata ka sabon ba penja mi knyang kaya rabha tang bakarem bha hadu ars pa san pho ko wei te ladangan shna manga kan poi re hadu kata ka dor te ublek jing suk unyo ban kur khui phi barok hot i roi tra